खबर का बातें टीवी। Kakna kabadang khalai snem karta kabadon jingduna ha kabor perkhat kala sya bat bor hawai ubriu ubala lai pau snem karta kani ge jingja kala ja ha khurja nagar area jongga jela Uttar Pradesh ummen jokatai khana ula pentip syaki pulit bat margum tahi ki pulit kila lecha katai ge jaka bat kila kem yu la alam no ya katai ge khana sya ge jaka sumar ban le ya ka medical check up ka jing tokit nia halor katai ge jingja karang ya syakman orang ba au belatip kerteng kum u mahantesh ula penyap ya lau jong ukhun ubadang khatsau benai kani gejingja kalaja har Raichur district jong gejala Karnataka hadien bagi pulit kila yok kem yu ula phla ba ka daw bo penyap ya lau khun ka dei namar ba ka lok jong u ka don jingye dei bat wei pat usenrang kumta ukwa ban pet no naka bat un shong no da ka wei pat ka briu nrei la dale kumta usung thu ba ukhun jong u un long u deng pengkyang kumta ban lai na jing kthak le ula peniap no yu hagaban kong uthok ya pulit baru ong ba ula dep thang ya met yap nrei kham hadien ula le yalam ya pulit sha ga jaka ba uburi ya mediam bat la penkit no sha hospital ban le ya postmortem u temen ubala new post nem karta ula sha kem haki pulit namar ba ula bat bor ya ka wei ka khna ka badang shi post nem karta kani ke jingja kala ja ka wei ke Shillong ha Sambhal district jongga jela Uttar Pradesh kat kum ke jingye tho ki pulit la ong ba ka tei ka khna ka dei ka badang pule ha ka class 3 kala lek ban thiet min na ka wei ka dukan nrei ha shi teng lenti u tei u temen u ba de jur ula khot ya ka bat namar ba u dei u ba ithu ithau ka haru kala lek penban ula tan ya ka syapo dukan bat ula bat bor ya ka kinong snong kila yo bat hakapor bo udang le ya katai ka kampap kam sang bat markum tahi kila pentip syaki bor snong bat kibor jeng pulit upara ula penyap ya lau jong men tang nakadaw ka jing ya kini ya ka jing don jing em jong ki kme ki kpa kani kalaja ha Gopalganj district jong ka Bihar u Aditya Pandey ula tiet do mokhiu ya lau men u Ashwini Pandey la penkit ya usha hospital nrei ula khlat no namar bala jur palat ke jing mensau hadien ba ula syakem ki pulit kila yo jing tip ba nyu sngi mensua utai upara ula penyap ya lau kpa u Vivendra Pandey daga ba sanga ya ka khle jong u hakan ro kadaw ba ula penyap yo kpa ro ka dai ka juhi namar ba sngo hun ya ka jing sambha ukpa ya gi khon ula pan shu na ka ei ka ba ukpa ula dep ai pha nrei ha ba ukpa ai ula penyap sendan yu ka Kerala State Commission for Protection of Child Rights kala penmi ya ka kai phot ba house nem arjar arpuar kidon kumba shi hajar ngut ai ki khna ha Kerala ki ba sha le beman hayeng la jong kidon palat saw hajar teli ki kes ba ki khna sha le beman ban na kini kumba shi hajar de ki ba ja hayeng ba ki sa ba lalap ba kam shnganya ki ba kindang yaisa hayeng la jong kat kum ka kai phot jong ka commission lalap baki basya le kam beman haskul kidon shispa life lai teli ki kies kata tanghus nem arjar arfuar hakikali shispa arteli ki kies ha hotel khandai teli ki kies haki jakaniam nriu phau teli bad haki hospital arfu khandai teli kibabon na kitai ki khna ki dei kibadang hakarta kaba khatsan hadok khat prasnem wei khuna samla uban Madion area jong jela Uttar Pradesh ula syakem haki pulit nakadaw bo pendik ya kayat kayeng jong ka wei ka khna samla Unirdesh Verma ubadang arpsan stem karta uju pendik man laga sengi ya katai ka samla bat uju khta khtiru ya ka bat penbor bakan le ye yu nrei ha ka wei ka sengi ulawan yalam bat ki parlok jong u kila khang lenti ya ka skuti jong ka bat hadin kata ula khnyat ya ka shamadan da ka jingmut ka basniu ulanya ya ka tuk jong ka na ka tai ka jaka bat ula berngem balada ka pentip syaki pulit un penyap sendon ya ka ki pulit kila register case persya yu kitu kilong ki kam sniu bat ki kam beman ki belaja ha lengkari khoblai